Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kisamla kinthei bat shenrang gimana katain riwar pen ursla kiba puli haki skul bapher haka arpo kundai trik kilawan ban ajing kershan yo ba arden milar bas hayomoy nega benta ka jingdawa ban penbet ya ba thungkam nega reservation policy kini kisamla kila kerpat ru yo MLA ka pen ursla uba preston tensong ba udai ban wan shakman bat ru shakani ka jaka song sha thngan uba arden ban ai ka jing kershan haka nega jingele nega benta ka jait penriu kila ong bawat ki breu balaj bela bat ki batrai bakta badru ki parado para snam ki badan hapedeng ki jingduna ki dikhot medru ki dangwan pej bat ajing kershan yu ba arden kumta na kaliang jong uru kumu MLA udai ban wan pej bat keren yu ba arden harengkat ka jing ajing kershan nang kum dei ban wan ajing kershan ni ba arden ki bal sat kan nam ta jong ni nam ta ki pateng ki lawai ki jong ni ki kun ki kiti ba ki wai pat ki kena samla ki ba dan hapedeng ka jing dum ka jing bud ki dum kalian nadu ka lawai ke jongki ru nata ka daung ni bakane ka jing sat khan ni barden ka amin sem yang ni bangin wan kum ki khna school na ka thani bar fast te agane ka por ni kum ko samla ni kwa ba duem le jongi pura ka thani por fla un klet ya ka uniform jong u ka badon ka uniform bat ka party bang wan sakane sakmat banwan bagai uniform juga jam re phimla ban bujuli uniform juga party te phila ban bujuli tengah kerpat yu ban wan sere ban ailang ka jingkershan baro lai prongut kini ki emle khasi bajantia jongi bakin wan khrang sakane ka jingdawa ka jabre kone kala de ka jingdawa jo ka jabre kamdai ka jingdawa jo ka sang bibi ka dai ka jingdawa jo ka jabre hibro kawai ni don sipun ki menta don ki bawan jingkershan yu barden ba arden ka jingdawai don ki ba jingkershan yu barden na ka jingdawai ba don ki bawan jingkershan kumni ki baswana ku play don ki baji kersian dengan kumni ki kun samla bangi shu ai ki jing draw ke bangi draw ba wei ni samla jongi na thena thai ba fla wan mana ki jing draw kum kadak ka jing sneu ban kersian kum kata kadak ka jing kersian mat kadak ka jing aim sem ya ibarden ya ka jing long la kloi ke jongi ban sacrifice namta kalau wei jongi ki kun samla i barok ka wei ya kerpat i ba perston yo i wat ki bro ki ba don jidona ka konmed roki wan sakane bana ajing kershan ni barden kamtam pilai balong no mikmat bangi ki pajba nila jet tengi kerpar ri api obston to wan se wan ban agar ajing kershan lang yangi ka jat bero khasi menta ngi don hapdeng ka jingdum idon hapdeng ka jing khoslai ka jing berkat nilong desperate enta ka dau ni kerpar papi pinwan sakane ka jaka ba ibarden ni syatkan ni kena ki kun sama ne dang men met ya penbet nilawan kan ne te kadai ka kamram jong pi kumnu mi khamat bani sai lemta jongi ki nong pur fa ko sun si chate kadai ka kamram jong pi ban ai kuma pila kular ka por election pikular por election ba pi pinpet ya ka lawai jong kon samla ba pinpet ya ka jing mentoy ji kon samla jongi henrai menta sei pija keladi kutu parti ba pidon wan lang ni wan ya join lang ban ni wan ban kershan lang yangi wan ban ai men sem lang yangi kadang ba kalong iwe ki jam re kinyo i kine ki kana school ya bon ma ide ki no likin kidana ngana senior college ni we bare na Shillong college ba ka we kine ki college badan hangne ha Shillong te ki badai na kata ka than riwar persla riwar mini thai yawan khnang da ka we ka jingmut da ka we ka mensen yawan khnang ban kershan ni ba ardan ban kershan ni ba ka jingale ka jongi ni nang nis kmat kershan ban ibardan ni yalam shalo in kershan ben naban ni sautu pakande ka kamat ka kam palat yang ni kon sama bangin aji kershan lang omdai tangki kon sama wat kilong kemelang pa wat ki nong khai wat ki ai ru wat ki to kin traktor ki bayo jing mentoy ni ba perstor kinwan wan kenang sane ki wan ka kam palat api kinwan sane